Kalaim kra darbar snong pelun kalong ba kambanse ban simno dak senjam ban ujorno dak public interest litigation PIL saying bisa namar ka jingle bammon ki bor sarkar ka jala ban jubab ikjingdawa jongka ha ka baide bat ka cakasa ki nongtre ka shillong municipal board lani ka sweeper colony kabudan ha ka te ka snong kumban syukudo ba ha ka arfa artarik unai lur arhajar arfuwai uba wan kitbok posna nongsong snong bala sei madan ya ka kamte bean bat kumjuru ya ka jingdon ki brio ki basa bean ha ka te colony kabade ka jingsisa ka cakasa balamang kerpang tangna kabenta kinong tre kabut habai kren bot usulong mil ukurwo ka atiar uba GM Bruce Saukmi chairman kalaim kra dor bar snong pelun ulong ba nakaliang ka snong kamsyam la song klikti bat kalapen her sibon tilik city chak sarkar ba menta bat kibarim ru kumju bantuklar halor kitiki kambi an hakate ka caka ulai thu ba namar ka jimbam don jubab kalaim kra dor bar snong pelun ka lekendo yo mentirong ba ka jalau konrat ke sangma hau benai klan kot araja ka khandai hanrei kamsyam lodon kanu ka jubab halo kani ka jingtho kabala batai bnia ya ka jinge nadu ka jingte yeng bean ka jingjaklia bat nadu ka jingdon ki brio ki basa bean haka koloni lembat ki we ki man ulai thu ba menchua lakhot ya ka dr amprin lingdo ameli ka than haka por bakabat ya ka kam kum ka menteri ka tanat urban affair ban jurep lang hanrei kamsyam lodon kanu ka jingsim khia ulong ba ki sarkar barem hadu mentaru imat kimdon mon ban lei ai ban wengi ka ji kendu jinge ki nongsong snong kalai mkra Ketuka koloni biki ong no kade actually kade ke Jakaba pensa ye kiba treha municipal. Betreha municipal kidi bensa kala don la slem di hang tu kiba hab kahab akasnong lum suara di seni kaliang syaka western side pat kadon kanong remau syatai ke eastern side kadon ka nuremba. Tigini kilai dong kidi kibala syakta. Dimdei tangi ba wan kitbok kibala wan lam gini gijing kiti giwi girang ba dong iba mak jong galum suara bat iba antri lamari jong nong remba ru ila teng syakateng kila batai gijing kila bun gijing te kata ba fiong phi ba kidi giba syong beang tamat kidi gi illegal settlers kata kalong kelapa perthai bakadai sisa kumta tinakaliang ka sinong ngila tho sa municipal ngila tho sa muda labun senem sa minister jong ka muda minister mencua minister mentang ngila tho ti haba khadu ngi bompoi de ga ngila tho sa du chu minister ti kani ka city nga pin phi ga dan hang ne ba ngila tho sa chu minister ndai tang kata ka problem gi ru ndai ngila batai in detail ya kani ka problem ti kabaningkong kadai ba yakini ki basah ni ti ki basah ni kat kum ka tu ka RTI ba ong ba layo i ba wan kitbok ti kapen isai be kidan tang khendiat ti hang thi i ong imat de ki spa ngate ding pe jong ki dan di hajar mndi syu di ki spa ne ti tamut kidang kilong illegal ti nakaliang jong i por ngitho su minister ngai le kendu personally ru mdei bang isu ai da city ngila batai ti ngila tho ba dei ban ibik noi gitu tamat ki bam dei hang tu dei ban ibik dei ban weng noi ki ti kini ki building ru ki ba sena klem angi tho very clearly ba kini ki building ki ba sena hantu bun mdei ba sena ka municipal bigi sena illegal structure hi di kajing sena claim permission tamut ki claim yo permission no municipal ki claim yo permission no muda naka senong le te ngi lingim TBA tamut ki claim le permission ni ki bri kumba la batai ki ru da jenjar hapsi us kepisan ri kini ki sena be claim claim ka jingmon kat bomon ne di por bingile inspection sisin ngilai le inspection but MLE ru nang ni bat na municipal na muda tingi ba kani ka sanitation ru kambiang tamut igitu giba mi na penkhanam don treatment de pelaj be satu ti kum kani ka basic sanitation ru ka municipal kamla ban enforce nadu tu gipor kadang ya I hadu menta tamut umdei tang nyut bu bread ka jing mi nang tu baro ka jaklia ka ya be der kli sanala mentah hadu mentah mden ba le ya kata di kita gini ki mien ki ba klem long jengut jengi dei ba long la le kat bala ngi la le kendu ngi la long meeting
ngin the long executive committee la don lang MLA ru ila ya keren kampoi si ai tingi ngimban singi le chief minister ngi dei kendu personally hendrei hadu menta kat kum ga jing i jong pi jong RTI ru kadan ga jing nyat chani ga jing nyat satai kini majority of the current residents kilong illegal but ka Shillong Municipal Board ka claim sim ka sinjam ru banwengi kini menta la kanusnem ne di kini ki majority of the building ru mdei basana Shillong Municipal Board but without permission di kini ki mudai ki claim conduct inspection ru di katkum ka RTI di kila conduct ndrei kim ju khot lang ye ka senong but ngi ngim yo kopi kita ki inspection report jong ki hadu mentangi ngim don record ru bakila le ayu kita ki yu ngim don ne di ban weng sukai menta philap ba kanu ka building kila sena ba di kidei ban demolish di ban demolish jingsha ka baningkong ka dei kidei ban ai ka notice you to try buun penpra tilada pen pra ti diben syam sitom lani kadiben sim nomor kadi ke jaka jong municipal udai ben pen prahi nomor kadi ke jaka jong ke municipal kani kamde ke jaka jong siem kamde jaka jong ke senong kadi jaka jong municipal kilong try maki kila ben le ti hangni ngi tho ba ordinary residents kilong very strict ki charge very high fees Nrei kini ki kampat ki pai shaway. That means they have turned a blind eye with respect to the colony. Di kini sanitation facilities ru ngila tho gidan ki open drains and direct release of sewage into public drains. Tamut ki pelat be direct klem kiwi habdon septic tank habdon ni rihang ni kadon direct. Nei tikani ka kan khta ya ka kot kathia ka khia jong kini tika basau pat ngila batai ba ki don ki nomor ba ka la batai ba iti rong ba dong jong ka nong rumau ru ba ka beningkong di illegal parking ne ka wet ba ne kala don ka jingin ya tim dei tang kata nomor ba kitigi surok jong tigi ki dong ru ki don hajan kadon kajing ya buai kajing ya kelumar kajing ya show kajing ya dat tigini ki law and order kini disruptive activities bangila tho ne ti menshwa kalaja kalalong kum ka rakyat hang tu kaladon ka kis ka belaya rubun snem tigani ka bala ban poi biang saka ba ka ban poi saka mensau lada kimle ai wud ne ti bakongsan kalong kum ni nakaliang ki nong syok sunong kitu khamtam ki bahajan jong tu ka koloni mndei bikidan ka jingsun ya nui nu ki batrei municipal ki di menteri hang tu hi rei ki kumba ki la develop ya kayo ka bala asniu ki la akwa ban sena ba thamai te hang nir ki di ban le ka ba thamai weng no ki ti bolong illegal sena ada ka koloni bo biang penbiang ni ti nong trei hang tu penbiang ka jaka parking hari hang thi long hang ni kala long mdan rule mdan aim dan isu nakaliang guys nong long ban continue kumne long kan poi saju te ngingin hap perkhat long beningkong kadai ngin hap khot ya ka executive committee jong kasnong kata ka di ka way te ngatrai ngi dei ban request ba kadi ban join ka way ka join meeting ka ban khot lang ya ka muda ka ban khot lang ya ka municipal ban khot lang ya ki dorbar sinong ki dorbar dong hang ne bat ya ki nong mi khmat ru MDC ru ki di ban dor lang hang ne dei ban ya kren ya kan ye ban le kumno dei tilara kam seiso te mlong ban apsu te ngin hap perkhat wa long philai nu jaka la da philai chaka an philai chaka kut tamut kin hap sei kot kisla kin hap le te kum phiong phi ga judicial action de ka kham state la da kim le ke
te hang ne ngi kentu ya municipal ngatrai kadai ka kam ka ba very clearly ba kita ki beriu ki basa ki long illegal, kita ki structure ki bun ki bolong illegal, ki la ban pun khu ya kani ki la ban le mdei ba ong ba ha ki di ki beriu ba fila ban subret ha surok ba ki bolong legal ki bolong kumuni kumtai dai ha te lada kadan kamban senai ka tu sipur kila ban bu kila ban rehabilitate iki seni setai kat badang sena henry ka ba dan kam hang thi ka dai ba ka thu bor ka the bor oi ka entire colony phin dai i ma phi nga thrai bin da ring da ka dur phin kami i dai ba ka jing jot ka jing e kala ajur pelat hapdeng sor ban long kum khatu ka slam ka bom la long ki nong lai mukra kem sultanat de kata ki thi ki la de ban demolish ya barok ko wei ka thi municipal la de ban demolish na di kuatar na di parking ki babiang mdan shu de wei kala ni igar pun ka artia jumba on ki bab ru haba ki jubab kita ki nong shop no kita ki bade yap kita ki beriban sah itu kuatar rei kamdan ke serial number ka ismi ju filer kata serial number te laban kali kata te kan danjing ayu nomor ngi por bangi yakren ru long ngi por bangi tho ba ki diben ay ka list jong ki nong shong but ki dependence jong ki so long dependence bin long dei be ki ba ya jangai tamut try kum ki khun immediate family ke tamut maki bagi immediate family kila ban ai te katugalis wala da kamdan number ru very clearly kadan tang khandian ngot ti phinda khen ki immediate family ka nungut ru long kalong sai kadar ba kathi ke jingsa an the ka labun ki bom dei bandan hang the ka baning kong ka dei jong municipal te kan AAU yo municipal ban page provide etakalis lej hang the pej manu basa I notice itu kibam dei bansa tu dei weng yaki building ru de bandan lang muda baro khoj phi hi ngatrai kumnu gilong ki building hang tu tiki dei ben le lamut lada ka don ka will lada ka don ka jingmon kila hi tenrei lada kamdon ka jingmon te lada biang ki kot ki slaru kinum le hi kalong kumta te ndai dari kimon ki la ban le beli kim la ti lada nakaliang ka senong te lada kimdan ka jingmon ban le ti ngi hap perkhat hadu ka por ba long hap le chaka no ngim dei ban ai lat ba iki rule ki an ki kin chule ki bri kot bomon boro ki langya boro khoj kitu ki basa nong ki basa nong remba basa lo besora boro khoj ki long katnus nem hadu ngi ki rang ba snong ru long ki lakren ki ru phiele ayu boro sikata no tengiru ngimla ban chu ong be ngi tho sarkar ngi tho si tho ki long kumta ngi hap perkhat abakhat du ban dan kam malik seka ai ngi hap ya perkhat kita di nakar kam haba ngi underground kam dan ni te tamot so far kam dan jingle ke na kalem sarkar kani ka problem mo long kam dei tang ni sarkar mo kam dei tang ni sarkar ketua sarkar ba mensyuaru tamut syua jong kani ka sarkar ba menta sarkar ba mensyuaru ngilale tu ka por ministeru dei banang ni ngilale ti kat ko mujing suthu jonga mdei bo ong ba ka kulut na kam kulut ya ngau ba dei nrei ka syong ha ka jing mon ngo ong ai pi lare ki mon gila man le ti lare ki mon ti nakaliang ka senong ngi hap le de ke ban kin hap le ti kin hap le te de tho si ti te lada kampoi si te ngin hap ya kren executive committee ngin hap ya le pat da kwi kala